jingpule na kitab umika kalanong kabasan kadukod iwe hadu saw menta to yalum ba ko Jerusalem kila kerkut yangi kiale ya unong yalam ke Israel Henry mapi ko Bethlehem Epratha la phalong ko wei kanong red hajuda nabha unmi unong senshar halor ke Israel Udaina ke yingkur ke baladon nadu hendai kulong kumta utrai ino yala ki briu ha ki nongshun jong ki hadu ba ka kenthei ka badei ban kha kalayo khun hangta ki para ri jong u ki ba phedwer kinse kendu biang bad ki para jait Israel enda uni uwan unsa senshar yala ki bad da ka bor ka bawan na utrai bad da ka man ka bakum ka jong u Blei ken rat hi ki bad jong u kinsa em klem jingma namar ki briu baro shitilup ka perthei kinsa i thu ba ulong u bakraw ka ktien jong utrai ka sam khatlai ka khot san Henry nga shania ha ka jing I jome nga smoke men namar men pen im yanga ka gospel kat kum u Matthew kalanong ka baningkong ka record I way hadu khat Henry bat khatra hadu arpulai ka kitab jing yar pateng jong u Jesus Christ u khun u David u khun u Abraham u lalong ukpa u Isaac ukpa u Jacob pat u lalong ukpa u Judah pat jong ki henmen ki para jong u Judah u lalong ukpa u Perez bat u Zera na katamar u Perez u lalong ukpa u Hezron pat jong u Ram pat u lalong ukpa u Aminadab jong u Nashon pat jong u Salmon u lalong ukpa u Boaz na Rehab u Boaz pat jong u Obed na Rut u Obed u lalong ukpa u Jesse pat jong u David sim u David u lalong ukpa u Solomon na kakmi kaba lalong katnga u Uriah u Solomon pan u lalong ukpa u Rehoboam ukpa u Abijah pan jong u Asa u lalong ukpa u Jehoshaphat jong u Joram pan jong u Uzia u lalong ukpa u Jotham jong u Ahaz pat jong u Hezekiah u lalong ukpa u Manasseh jong u Amon pat jong u Josiah u lalong ukpa u Jekonia bat jong ki henmen para jong u ha ka jingring raw she Babylon Hadien ka jingring raw she Babylon u Jekonia u lalong ukpa u Shetil ukpa jong u Zerubbabel u lalong ukpa u Abiyud jong u Eliakim pat jong u Asor u lalong ukpa jong u Zadok jong u Akim pat jong u Eliud u lalong ukpa u Elizar jong u Mathan pat jong u Jacob u lalong ukpa jong u Joseph utnga ka Maria na ka ba lakha ya u Jisu ya u ba lakhot u Chris ka jingkha ya u Jisu Chris ka long kumne kakmi jong u ka Maria kala ya ktien bat u Joseph Henry shwa bakin ya boy la shem bakala punna mensim bakhun kumta u Joseph utnga joka ba ulong u bahok bat kwa ban thatrong yaka ulamut ban pelat no yaka jar Henry kat ba udang perkhat chaphang kani u angel u try ulapau ha ka jingpo sniu bat ulaong ko Joseph ko khun udabin wat khau en panshim nga ya ka Maria
Naba ita iba kalaseng ilong na umensim bukun kan kha ukun pat phin khot kerteng Jisu yu na mar un pen im yela ki pa na ki pop chongki kani baro kalaja pa un pen dep ya ka ba utrai ulala akren da unong yithu lupa ka thei so ti kan sapun khun pat kan sakha ya ukun pat un khot ya u Emmanuel ka pamon u Blei udan bat ngi ka gospel jong utrai